khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Voice of the People Party, u Bah Heavingstone Kharpran, u la pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jingbymlah ki pulit ban kem ïa u briew uba thang ïa ka ïingmane Presbyterian Pomlaher, kaba hap ha Mawryngkneng ha ka Sngi Palei. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Kharpran u la pynkynmaw ba u la dep ban kyrpad ïa ki pulit ba kin shim khia namar ba une u juh u briew uba la tip kyrteng kum u Bajiet Kharsati, namar ba une u juh u briew uba la tip kyrteng kum u Balajiet Kharsati u la byrngem ban thang ïa ka ïingmane ha u bnai Nailar. Ka jingjia thombor ïa ka ïingmane ka la pynmong ïa ki dkhot jong ka bad pynjah burom ïa ka jaka mane. Ka donkam ban kem bad ban pynshitom mardor, u la ong. Katkum ka kaiphod la ïathuh ba une u briew u pyndonkam da ka jri siat sim bad siat ïa ka jingkhang ïit jong ka ïingmane bad khamtam u la byrngem ïa kino kino kiba thmu ban pynsangeh ïa u. Hynrei watla u ïai bteng ban leh ïa kane ka kam, hynrei ki pulit kim shym la shim khia ban tohkit ïa kiba u la pynsngewsih ïa ki nongïalam jong ka balang. Khublei shibun. Te katu ka jingjia hapoh Pomlaher Mawryngkneng ka long, katba nga tip ka long la kham slem. Hynrei u 8 August, mynta slem hi, ka ngi i ba bajur ba ka don ka jingthang, ka jingpyrshang ban thang da uwei u briew. Te ka sngewthuh ong ba u dei la ka juh ka shnong, la ka juh ka balang. Lehse ka don kano kano ka daw ka jingbym sngewthuh jingmut ha ka kyrteng jong ki, kata ruh ngam lah ban tip. Hynrei ha katu ka por nga la ïakren ruh te masan ka balang, ba kumjuh ïa ki shnong, ba dei ban kem sngewthuh ïa ki briew, ba nga ïakren ïa ki police ruh ban kem. Hynrei kim ïoh ban bud dien ha katu ka por, te mynnin pat ngi i biang hapoh ka video ba la don biang ka jingpyrshang u juh u briew ban kwah maw ban siat ka jri ka, ïa ka ïit jong ka ïingmane, bun la pait. Bad ka long serious shisha ban ïohi katu ka jingjia kaba ktah shisha ïa ka jingsngew jingtrei bniah ki shnong ki thaw mo ka jingjia katu. Bad mynnin nga la call ïa kine ki in charge ka police station Mawryngkneng, ong ban thep ïa u dei ban kem syndon. Te nga la pyntip ruh sha u SP, nga la ong ba dei ban pynshitom ïa u briew, ban kem syndon. Te mynta nga shu phone ïa u in charge jong ka police station Mawryngkneng, ong la kem ïa u briew, ba la ong ïa u ba dei pynshitom ïa u kum ka aiñ. Ban peit ba kum kine ki jingjia kin ym jia shuh. Namar katu ka dei ka kam ïing jong ki, la ong, ym dei ban ailad pat ïa kumtam ïa ki jaka kyntang mo ba uwei u briew un leh kumto, ka long kaei kaba sngewsih. Bad kaba bym itynnad hi ban ong ban ka jaka ba kyntang jaka mane balei ba uwei u briew un ïa thombor kumto, ka dei jingbriew ngi jingkhynnah jong jingsheptieng, jingsngewsih mo ban ong ba ka jaka mane balei ban jia da kumto. Te tang kita ïa ong ba nang jingkhmat nga ong police ba ym dei ban ailad kumto jingjia, bad ki dei ruh ban pynshitom bad ki kum ka aiñ. Ngin pyrshang ban ïa kynduh ïa ki nongïalam balang, ban ïa kren markhmat bad ki, kin ïa ka daw ban kata bad ki kan ta ka lad ka lynti ki ban wanrah suk saiñ. Pyrshang na ba la ïa ka ban ïa suk wanrah sa ka bit jingkren jingsuk saiñ ki rangbah jong ka balang bad uto u briew ba thombor ïa ka. Ha katu nga lah ban ong ba ka dei ka jinglong slak, ka jingkheiñ sting jong ki bor pulit. Nga la kren ïa u SP ruh. Tu ban miet ba nga la kren ïa u SP ong ba ngin kem noh hi. Te kumjuh ruh la phone mynne mynstep ïa u SP ong la dep kem. Te ka don ka jingdelay naduh ka last month ruh kaba mo, 8 August ba jia ka jingthang ïa une ba nga la ong ïa ki ba dei ban kem syndon. Te nga khlem ïoh ba dei ban bud dien, ong trai la kem ne mo la leh ban kem. Te hynrei haduh mynta ba te ka sien ba ar ba nga tip ba la jia kumto ba sa kem. Te ka don ka jingbym kheiñ, jingkheiñ sting jong ki bor police. Ban ki lang ki nongïalam shnong ruh nga kren bad kim sngewtynnat ïa ka jingtreikam jong ki mo, ki police hapoh District Mawryngkneng. Ka halor kine ki issue te. Te ka tang ba ban ong ba lada ki kheiñ sting shakhmat te ngi ruh ngi ki police ban hapoh Police Station Mawryngkneng ngin ym ai lad ïa ba kin sah hangto.